kublai pi ki viewers ki perlok ki paitbah nong song senong hang ne po ka ri khasi ka bi ke jongi hang ne po ka bri nyau trap sa shisien pat da ka mensim ka basyo kemen hadu kata-kata pengayo ya gani kalan ban wanra ban pen i chapi hakum gani kapur ya ka bangayo ban ya kendu mar khmat bat i Dr.Ricky Syngkon hakaba let's say pi juyo sngew shapang jong i pat in sapentip company hi mai i habaya day shapang jong i khmat jong pi ki viewers khmat jong pi ki perlok te ngap diang sobai pi iwei pa iwei ngap diang sobaru kham tam i doktor hakani kapur te doktor kublai sibun ya kapur ke jong pi bapila syak sngew bah hakani kapur bangan yo ban ya kendu ya pi ban nga sobaru sibun ban kerpat ya pi bapin pen itu ila de mo ya ka kerteng ke jong pi ka jaka syong ka jaka sa ke jong pi nang ta ki kam ki bapile hakini ki por ki snem ki balale nyo hadu kani ka khmat ka bamenta kulis sibun bak pensai ya kani ka por ka ba piwan ya ka ban syam ban kendu ya ngaru dengan snow kemen sibun e ban yo e ka bakum kani kalat ya ka ban ya kren bat pi te kumba pi la kali ke kerteng ke jong ari Dr.Ricky Syngkon pangasyong asa menta po nongster block 6 but nalong no ikai ka ba ngala shakri ki kun samla naru usnem khat khandai spa khandai pun riu nadu usnem khat khandai spa khandai pun riu te ka ba ngala stang ka kum no ikai po ka St. Edmunds College Department of Commerce but ngaladon benta ban sedang ya ke department nya don arngut ban sedang kata khandai punyo ya ke department ke bat hadin ketua pat nasa yo kalat ban rum hapo nehu hapo Department of Commerce but kumta menta ngai beteng kum nong hikai hapo ka school ba nehu mo pidon doktor de se kadi kas ngi ke ba khna school ki jong pi ki students ki jong pi mo ki bana po St. Edmunds College ngila ban ong ki pass people nong tu nang ta na po ni huru kum ju le se ka penlong ki ban pu summer ki le se hakani ka khmat ba ki yo i pi hakani ka por leng ba kani ka platform mo ngila ban ong te doktor le se kandai ru si benta ka ban ai mensim le se ki kun samla kandai ru si benta ban ai mensim ki long kemi ki long kpa ki badon ki kun ki kiti ban sim let's say ka nuksa la ni kata ka senjam ka ba let's say la da nakaliang jong pi athu mo ya ka jing pule ka jong pi la ni ka kerdan pule ka ba pi bat la ni pi don menta hadu ka ni ka khmat ta ha bede bat ka kerdan jing pule na pendep ya ka MA in economics hadin pada ka dep ka tu ngale ke MCom amal ka background ka jongahi kadai na commerce te haga tu kapor hapo nehu kamsim padon ka Department of Commerce hapo shillong te kumta aingo you play ba maria dep ya economics so khandai pun riu antu ka once ka Department of Commerce te bat kumta nga beteng ka beteng ke jing pule jing ka MCom pada but hadian ba dep ya MCom bat ngale ka PhD ka economics pada kamu pila adap PhD hapo ka economics PhD yo doctorate lembaga economics mo te snotenat sibun doktor bada let's say kapen ketik ru ka jingmut jong ki kun samla ngila ban ong mo ba hagaju ka por pi pendap ya ka master degree jong ka economics hagaju ka por pi pendap ya ka master degree ha ka commerce pat pi pendap ru kham tam ya kata doctorate hapo ka economics ka bangila ban ong ka subject ka ba paunam ha ka perthai te bat ka subjek ka ba ka ba ki kun samla bun sin ki kham kentaj mo te hanrei lengba jong pi le se kan long kata ka jing ai mensim le se pin la pilong komita ini nuksa namata ki kun samla ki badon ya ka kapasiti ke jong ki ngila banong ha ki kerdan ha ka jing pule ha ka pule ka puthi te doktor ni stanat sibun ya kita bantip sibun ki aka khamtam ya kita ki kam kiba pila no senyang hanika imlang ka salang jongi lengba ka kam kasap ka bo blai la penkup penpong hapi ya kasap hikai
pi sam ya kata ka jing hikai haki kun sam la de kadai ka wei na ki jing kermen hapo ke imlang ka salang ni la ban ong tengi bana ki ni ki sngi ki pamenta ba i Dr.Ricky insa mi pertai pat ngi la yu iru ba pidei ru i wei na ki nong yalam hapo ka wei na ki political organization hang ne po ka jela ka jongi te phila ban thu khandiat doktor ka ei ka bapen ketik ya ka mensim ka jong phi ka ei ka basion ha ki jimut ki jing perkhat ki jong phi ka ei kata ka jing sngew kit khli ki jong phi ba phin sim ya ka ne ka lengkor ngla ban ong ne bat ya kata ka senjam ka ba phin mi khmat ban ya ten rong lem ya kata ka khia ka shon laning ya la ban ong ya kata ka jingkit kli hang ne pok imlang salang lengba ka kam san hima sima shoban jubab itai jingkli jong phi na shukwa ban kdo hang ne ye iwe i jing ong i jong phi ha be dei bat ka jing pule ka jonga ba ka economics ka dei ka ba subject ka ba e te ga shukwa ban ye ban ong ye ka ne ba don ka no ka ba suk hak par thai don ka subject ka ba jam ne ka subject ka ba e te nga ju ong ka wei ba hak par thai hi ki jing mo ni mat i ki jing ki jing e ki ba bon ru kom don ka ong biang ki jing e hi nga ju ong ki jing e ki di tang ki mau jam banginang pan keu shaki kerdan ki ba kham shalor amara da khlem ki jing e ngai nga snow ka jing em jungi kam don jing mut te bat e haba ni ki don ki challenges kita ki jing e ha khmat jungi de hang taru bangi snotho ba ni long tang ki breu ki bat lot adu kata te bat de hang taru ka bang komu breu shmet na sotho hi ba khlem ka bor ka bananeng minum la ban jam shakmat te ita iba na shkwa ban ong ki parlok samla ru ki khon ki mo ki samla ki ba ju ong economics ka ba e ka commerce ka ba e na ju ong kanu ka subject ka ba e mo te nrei ki jing e ki long tang ki mau jam bat ki ba yarap ru bangin sotho ngim long e lam dangi phai khmat show play te ka bai rei bat ka jing kli pa de ka jong phi ha ka be dei bat ka jing rong pat jonga shagane ka jeli skam san hima sima ngam pat ju don benta menno ru ha ga kam san hima sima ngam pat ju long du khat jong no ka political party ka kot ka mo ka jing yat nanti ka jonga be hadu kini ki snam bal ki bala dep ka long be thek tang kum noi kai bat ha ga jing sakri jonga e kam bakan jaman sim ten rei ka hi ka bangai i ka long ba kum uta bodon ka jingkit khali kham tam ya ka ban sandur ya ka lawei jong ki khun samla ki jong isin lambat kan thai ka hi ka bangai i ha ki kini ki khandiat snam ki balai ya chadien pat kham tam le ha kini ki khandiat snam kham tam ha ka por ba kum ka jala ka pan khre ya ka ta ka jingdap sanphu snam ka jong ka te ngap chupo ka jing kali kan don ayu ha ka jala ka jongi hadin bingla kenjo sanphu snam bangin sngo sarong ken te bat habang persang ban jubab ya ta ka jing kali don ayu ha ta ka jala don ayu ka bangin pen pau sha ka perthai bangin ya thu sha ka perthai ba bangila kot sha ta ka jubilee ksiar khnang ba ka perthai kan i te shisha te ka dei hok bat mo bangin rakhe ka ta ka jubilee ksiar na sham pen ban ba kita ke ba ngila don ru ngila du no pangaju ong bon sin ba empat don kum kane ka jala ka jongi ka ba ble ula mo uda penwandur uda uda drodor ya kane ka jala jongi namar kat sebagi phai hakaliang jong ka jing itanat jong ka mariang saudong saukun hakaliang jong ka spa mariang ka ba hajrong bat ka ba shopo jong ka khando ki lom ki wa ki kshat ki banok rempum mo katno ke jing itanat katno ke jing ithian bat ni longru kataga jala bat ka ba ki jaj penriu kedi ki jaj penriu ka ba ni ju smo sarong na du ki por ki ba mynshuwa te ngilal along no ni ngila don pa ki ba kordor ha ka jing mo kum ka jaj penriu ndrei ka ba susi ka long ka ba ngi hakini ki khandiat snam ki ba ya chidien bat khamtam ka por banga persang ban pet bang
don ayu bangin so salong ka jing dap san pusnem hoi ngai i ba ki bangi don ru ngi kum bangi lanang stang du no ki bangi ju don ki la stang banja no hoi but hakilyang ba pher ladu kalyang ka emlang ka salang karoi ka par kayo ka kat katrei ka ta hoi bat wat hadu ka jinglong ka bakan jaman sim lu de ka khya ka man sim ka jonga phi amar hang ma phai ban nga perkhat ayu kan jai ka lawe jong ki khun ki siu ki jongi shono ka lawe hatu ka don mo ka ta ka lawe ka ba phanai ha bungi pet shaki life ho ki sau phu snem ki ban wan te de ka ta ka ba pelonging ban stang ban yet ke ka daw ba kalong kumni ka jala ka jongi bat nga shamba ka we na ki daw ba hi ka ba kraw hadu kata ka dei ba hadin bangila yo ka jala menta mong idak sidap yo ka jingdap san phui snem jongka te nge i bak ni kum ka jala ngila ya khlem tip shano ban poi ngem don ka ta jing i jingai ngaju ong bun sin ngaju ai nuksa ha ka arphowe trik jong upnai banin kong khat khandai spa nyu pu ahar ngila yo ban bat yu lakam mo ha sanchar halaga ktila jong ngaju ong long thik kum tu bri ubra yo ban bat yu to steering ban ya ka kali ten rei ka sngo si kalong ngim te pat shano ngin le mo ta bang ngim te shano ban le ni shu ya truma te kum bak ong mo Solomon wong where there is no vision a nation will perish abam don ga jing ijnai kari ka jaj pan reu kan se shuja rangai te san phot likisnam na shamba haga jaka banginang kiu shaki kadan gi bakham shalor nginang nang bha nang janai haki aka bharo kiba ki apartment jungi kila depan ai lupa hangi ten reng i kita kelas dang do no te ka bo ka jing sokhya kam sim ka jonga but de hani ka daw ru ka banga ka we na ki daw ka banga rai ong ba ka de ni bang de nga bangan le ai te bat sa ka we pat ru ka daw ka bang ong palei ba ka jala jungi kalong kumne kum kalong ka daw hi kalong ru ka bang i haba ka sinshar khada ka don hap deng jong ka jing duko ka sinshar khadar ka bang i kalong hakini khendiat ngaju ong kini khatsan arpos nem ka bang i ka ton ka jing hiar ha ka hakinong yalam ki jongi te dei kita ki ba asa shimikrai bang ong hap ban le ai ngam tip ngan le kum no tang bang tip ba ka sinshar khadar hi kalong ka ba kongsan ka ba don kam ban penbet ningkong ya kata don kam ban penbet haba tulot ka sinshar khadar haba ka sinshar khadar kari ka sinshar khadar ka bam don ka jing ijngai ka don ka jing ma kap ka jing ma ya kalawe ka ban sawan ken te to stanat shi bun kita ki sembok perkhat mo doktor papila pasat khmat jongi bat ki don ki benta hap deng ki jingkren ki jongpi ki wan ki benta ki ba pensngau hawat ki mensim ki jongaro ka ba pensngau lung ya ka mensim ki jonga ki don ki benta bat ngas ngau thu ba leng ba jongpi ngila ban ong ba let's say phim dei tang ita i shakri badon hapok imlang salang ban ai jing shakri napta pan sam ya kata ka jingnang jing tip mo shaki khun samla rei ngila ban ong ba phi let's say phi dei weiru ba sam ya kita ki jingbam bakan jaman sim hang ne pok ka imlang ka salang hang ne pok ka jat penriu ka jongi marba lengba ki jingkren jong phi ka batai bat ka yalam sata te let's say ngila ban ong ba phi don ya kata ka mensim ban shakri ya ublai lengba ka jing shakri ya ki para briu te ka i tharai doktor ka ba ngiju i mo ki briu ki ong ba ki briu ki khamtam ki ni ki ba smart jing le jing seng ki ba stanat ban shakri blai ki kham kantat ya ka ni ka politics ngila ban ong ya ka sinshar ka khadar ki chu ong ba mdem kam ban pen jaklia yam dei ban rung shakanika sajima sima ka ba jaklia hato kadai ke jing jaklia sisa ha ka politics ne kadai ke jing jaklia ha ki briu bat ka don kam ne em ya ki briu ki jong blai ngila ban ong bakin rung lane bikin snokti ban yakit ya ba ha kanika ba ya dei bekas sinshar ka khadar ka be dei bat kata labon ki baju ki ba bu ka jing kali ya nga wala kim ong persha ya nga dei nga shos ngo ki kren sadin mo
kumnoi Pak Ricky lani Dr.Ricky irung syakani ka kam perthai ka kam ka bajaklia te nga sutu tangkani ka wei bak sanchar khadari kalong ka kam ka kentang pat habi de kani ngaju pensong nongrim pi naga tien ka jong oblei ka ba u sem David aga tu ka jing rai sam ka ba pra abo u ong iti kentien u breu ulong ayu ba mek mau yu pada kono breu ba man mewan kami yu na ba mela pelong yu tang kendiat kampo ban yu blei ban mela bu hau ne breu ma ban yo ikajing sensar alor ki kam ki kti chongi baro but na sotu phi ba ka kam sensar khadar kadai ka kam ka ba kentang kadai ka kam ka ba labu bait bu nanti do blei but ka ba thabai phai syaka jingyat nanti jogi khun Israel kai ka bangi sham kalong ba ha ka jingyat nanti jing khun Israel i sham ba haba unong sensar udai ubas ngoto ya kataka dor jong ka jing sensar ubas ngoto ya kataka kamram kumunong sensar badu bale hok ubas sensar hok badu bashap tieng ru yu blei kai ka mangi i kalong ba ka judge penriu Israel kalong ka judge penriu ka bayang rasong bad don manu balapan kata eka namaru bleu don senda jongka dan rengi iru haba kinong sensar pat kinong sensar ki balendet yu blei ki bom shap ting shu yu blei kinong sensar ki ba super khat tangela di shimet kai ka bajai ka judge penriu Israel ki sha job ki jingele ki sha ring mrau but smosi tat hadu banda pach sendon arliang ka kat arliang ka hima Israel mo te na habi de kata na perphai sekani ka ri ka it ka jong iru na i ba ka don ka jing maken ba lada ka sensar khadari kum ka judge penriu ka babon ni tep ru ba ka de judge penriu ka babon ki de ki ba kam ya ludi lani ki ba shakri ya utau blei ubaim tenga sngew ba ka de ka jingkit kli jong uwei pa wei ubreu mo ya ka ban pet ban khmi ya ki ai baro ki ba blei labo kat no tam kum ki nok sensar ken ka de ka jing ka kamram ka ba khia handu kata ka de ka jingkit kli jong ki nong elam jong ki nok sensar ban pet ban khmi ban sensar amdai tang yaki mo yaki para breu anrai ban pet ban khmi ru wat yaki we ki jet ki jing pelong ki jong play ya ka mariang saudong saukun ka bangi i menta kat chabangi phai pet tang ka sor ba shalong phai saka wa umkhra pet shakanika ka wa shirpi kilalong kinalaba jong ka sor tebat habanga hangni hapo mo hapo Hariboy district ka ba ngangadon ngai i kidon ki wa ki ba mynshuwa ki briu ki ong ngelong bandi nang tu ba dang arkus na mynshuwa na ka wa mentam long shu te ni i ma ke ni ki baro namar kani ka kta bhai ka lawai jong ki pateng paket ki ban sawan te ka dei ka kamram namar kata ka jong ki nongelam pat kat no tampi aba ki briu ki ba shapting yu blei na sngew kalong ke don kam bengi ngin haban shim ke jing pak kli kum ki briu ki ba shapting yu blei ban wan khmat bat de lo kata da ka men sim ke ba sngew kya da ka jing kermen ru ke ba scam ba blei ban yalam kan ka jing ya lang ti jonga ngami khmat da nga ka ba shania hu blei bat da ga ma tip tikana ba ublei hi unya ja shwa jong ka jing ya lang ti jonga te nakaliang jonga stanat shibun doktor ban ngasngew ban ong phi kublai shibun ru ya ka jinglong lakloi ka jong phi ban mi khmat namar ba ngila don haka crisis ka ba shirkhai tam bangi du no ya kita kinong yalam kibadon ya ka kapasti kibadon ya kata kamensim syakri ngila ban ong den rei katno kajat benriu jongi kalong kajat benriu ka ba yo jingker khu sisa ladangi perkhat haba
kum ma phi mynta phi kloi ban siam ya kani ka lingkor ban mi khmat kham tam mo phi don ha ka feel ka ba phila dei lupa wei ni ki sakri paitbah bala sakri ki khun samla lengba ka jing sam jong phi ta ka jing nang jing tip yaki phi la don ka master degree ha ka commerce ha ka economics phi la don ka kerdan doctorate hapo ka economics te bat hakabe dei bat kum kaliang ka pi ong pi ka jing don kam mo ya ka jing nang jing start ha ka be dei bat kita ki nong senchar aso kalong ka badon kam pi namar ting ting habam don ka mo beduna ka jing nang ka jing start duna le sa ka jing champang te ka ta jur pi aso nam dei banga kan tho ino ten rei bade ngai ba hakini kisngi ki por ngai kumba kata qualification mo banrung shaka kam sanchar khadar banlong kum kita kinong thawai kam de shu ye ka qualification halor ka jing nang jing start ngai kumba ka qualification ka debet katno ka spa ka bangadon spa te bar kata hi kalong ka isir khai ken namar chi sen hi ba ngela pelong blay ya kapisah ka balong tang ka sakri ka jongi te ka don ka jing ma ken kom ba ka umbat ka ding kilong ki sakri ki ba kodor naila de ki kalalong ki kanrat ki ka bu ka jing ma pat kilong ki besar khai hadu kata ta tenga i sangsot abapet ha kini ki khndiat sdam ki palek ba ngi ba hak ba crunch phang ka sanchar khadar ngi ba ba ke ngila pelong ya kan ka pisah ka balong ka sakri pan penlong ya ka kenrat pat ada ka pisahi ka kelalong ka kenrat te kadon ke jing ma sa ka ei pat nya keren kan smoksi bang i kalong kumta te stanat sibun doktor mo ya kijing pasat kijing mut kijong phi kalong ru kom ka awareness sngew mo kata ka jing ya keren bat phi ka long nok kom kata ka awareness ka BPI ka jing sneng ka jing kentu yang hilang hapo ka ni ka imlang ka salang ka ei ka ba penlong ya phi ban rung ha ka ni ka VPP ru khndiat ba phi don lang ha ka kanhun jong ka VPP ka ei kan jing sngew khie ka jong phi bat ka ei ka jing yo i ka jong phi namta ka jing ya dei bat paitbah ba penlong ya phi ban phin rung no ha ka ni ka Voice of People Party halo tai jing kali ngasukwa an kadon kam ban phai khndiat chadien kumong ba ka jala ka jui kala ya mo ya kita ki san phowait li ki snam klem tip chano ban lai te habam don ka jing i jingai kumong ka don ka jing ma ka ba ap ya ka ri ya ka chat pan riu mo te bat habang istang ya knek party ngam dei bangarung reng yes dang ya party bat ngasngu kemen bat ngasu sarong sikat dei e pa ka jala jong i phi ngaso dang don uwe ar kin nong yelam ki badon kata ka jing i jingai ba ki badon shisha kata ka men sem ka bas ngokya bat uwe ne kita hi ide president jong i iba arden mela basai mat iba kongbre ubas ngokya ubujuk kren ya ki benadu ki por ki ba mynshuwa nomor udah breu uba don ka jing i jingai te kumta ha bangi por bangi sedang ya ka party ni smotho dak abashai banginom la ban sandur thamai ya ka ri ka ba et ka jongi nginom la ban ai ka lawe ka basngan ya ki khun ki kseu ki jongi lamdang i don ka jing i jingai te ka jing i jingai ka jongi ha ka por bangi ka ba ni smotho ka bangi apa ni sedang ya ka party ka dei kumno ban pen empat kumno ban pen bhapat pat kumno ban pen klador ya kani ka ri ka it ka jongi ha ki snat tre kam ki ba pher but tin pharing mo to revive restore and transform te ngi dang dakta namar la dangem don ka jing i jingai ki jing perkhat kam ki jongi ki ta ki policy ki program kini kita kim don jimut te kumta ni smotho biang lada san phoitil ki snam ngilayat khlem tip shonu van poi te ngi sotho kala dei ka por
bangin bu no do full stop ya kene ka jing yat nanti ka bala yat shu yat rumah klem tip syai ban poi bat kum ka parti ni terwa ken shu paitbah bangi angnot ban ya lam yu paitbah ya kalenti ka bathamai kalenti ka bardon ka jing kermen kalenti ka ban ai ka jing sngan ya kene ka ri ka ba it pat ki pat nong snong ku jongka kene ka ri ka ba it ka jongi te bat kumta ni stang ikene parti da ka bangi don kata ka jing i jangai nak benta pan nak benta ka lawe jong ki khon ki kseu ki jongi pan penem pat pan pen bhapat bat pan pen kaladur ya kene ka ri ka ba it ka jongi te bat kumno ban poi shakata ka kumno bangin poi shata ni don ru kini ki nongrim ki bas kham ki jongi ka we ni ki nongrim ki bas kham ka jongi kalong pangi sngew biang pa ni don kam hi ya ka sansar khada ka ba khoj ka ba suba ka bam don kanu ka jing le thok le shiliang khmat ka jing nyau shiliang khmat ka ba ka sansar khadar hi ni sngew ka dei ban long ka ba khoj ka ta hi ka we ka nongrim ka ba scam ka jongi ka ba ngi kular yu paitbah ba la u paitbah mo u ya krisha ningi u ya shon ya mo ya ka sharp ha ka dur ka jong upra u ba long symbol jong ka party ka jongi da shisha kum ka party ka bangi kular yu paitbah kalong ba ngi ngin shim yu tau mo kum ba yu pra bangin pe yu staj khnang ba ubadon hapo pra un long bet uba khoj un long ta uban mantoi uban long ka jing kerku ya kita ngo ya ka lawe ka jong iken te bat ka nongrim ka baar ka bangi ngi yang kalong komno banyada ya ka hok long try haga be dev ka khando ka shap haga dev ka khayi pateng ka tre ka kta klam da klam da mau klam da pet shiliang khmat pat ya kita pat ki buat mo ki ba dei hok banyo kum kita kinong snong hakri india padaru te kata ka ba ni don kum ka party kan ka bang terwas tos tenat sibun doktor mo namar ba phila mi khmat ha ba yede kata ka ha ba yede ka ni ka benta kham tam phidei iwei ne kino hikai po school ba nihu kabadon hang ne po gejala ka jongi kabadai ru jong ka sarkar india mo ketika ngila ban ong ketika jong ka state jong ka central government mo tigi don gi briu ki boong ba bani ki tulup minister te dangla ki tulup no hikai nihu kan te ya kata ngam tip hadu kat no kalong ka pasishan tang balong te lada kalong hata ka rukum te kamut ba pilami isya nadu ka mensim ban sakri 5 ta paitbah mo pi ya ka kam napo school ba nihu ka ba ki khna lese kidang angnut ye pi ban ai ka jing sakri 5 ta jongki hanrei lese pila ban ai jing sakri ya khandiat ngut hang te hanrei lese da phirung hang ne pila ban ai sakri ya ki phaulak ngut hang ne po gejala te ngaso ban ong khublai sibun doktor ya kene ka senjam ka jong pi bat ngaso benut namar ba nga kenmau ya gawe ka kentin ka boong ba nga kenmau ki por mynshuwa padang le school ba iwe ni kino hikai sat kren kumne yangi namar ba la hikai si hikai ru ngimla ya ka kon giong ba kamentoy ban bret ki molonai khmat ki sniang te la tap snap kita ki kerdan ki jong pi ki jing puli ki jong pi pidap ya ka doctorate haka economics pidap master economics nada pidap master degree ru ya ka commerce mo te ngira long sha kita ki pidai sha kita ki maulenai datangi snap kita ki kerdan ki ba pidon hapi te teng pat long lada ki paitbah kim sotu le se kita ki bor ki ikhtiar ki badon hapi panyasat panyakit 6 tau paitbah te le singila ban ngala dei ba ong ba kan mau biang itu ki por ba ki no hikai ki juk kren biria yangi hapo kelas haba ngi kham le shtie bangim yala ki kot pule ki jongi te kublai sibun doktor ladang
ya kren bat pi ngas ngau ba ta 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 habi di be ita ba piong hoi ita jing mo bo bread mo lunai khmat kisnyang hoi te ngakan mau itu mo ya ketuka jingele aprengu David bat u Goliath hoi utu rat ba ubam don su menu ban yakun bat u hoi ten rei u David da kaman sim ka baslur rangkat bat kada ka jingtep tikna ba u long ba ublei u dona senda jong u ban ya da ya kada ka ri ba ka jaj ban riu mo naw niu nong shun ulej wong ngan lej manga kos em sol mo te phiju mudor la daw sol wong David me di tang ukna ab lambrot me bompat dei bat tebet hakane ka kam mo ka kam yele thma te nomor 100 posni tu ratba uberngem ya ka jatun Israel yek tu ki sipai Israel mo te padam don mano te ngaj perkat lada usol sha yu David ban mi shakmat ban yele persha yu ni kai ka banja mingkong yu uswa ten rei eso perkat yu sol usha u ailat yu wat ka jing ailat ka jong usol yu David panele persha yo new ratba ubawat kimen jong ugi bra tebet ha ka kam ile thma kimnot namar kipet ya kata kerenjeng kipet ya kata kajing he kipet ya kita tiar ya pom ke badon ha ka kti ke jong u la isur kai minot den rei sol wa ailat te wat ni tep kai ka baja te na so ban ong ba ka jaj pan riu ka jong i ka jala ka jong iru ka don ha padeng kita ki mo kini ki ratba ki be isur khai ki ratba jong ka jing duk ki ratba jong ka jing bam sap ki ratba jong ka jing le don bor ki ratba jong ka jing bam salia shu iki an ki kanun ka ba shule don bor bet te bat i ki ratba jong ki mo ki belong ha ka jing deko ru mo ki phaish ka puli puthi phaish ka koi ka kya phaish ka rep karyang phaish ki jinglong jingman jong ka agi ki long yang long sem ke jongi ki kun samla ke jongi ni don hapadeng ka cap lan ya ka ya ka ba long kum balong kon Israel persha ikinong Filistia te dei ka parti ke jongi ka VPP ni long kum David ni terwa su paitbah kan dan rei ka shong breho paitbah lado ibet nam ibet usol tu ibet pi ya David tengi kamilan tibo upai pa on ailat kan yangi knang bangin wanra pat mo kajing singan ngin wanra ya kajing pelat mo nakini kin nongshun kiba persang ban khang kiba persang ban de ban khom mo kiba persang ya ka ban pendu ya kata kalawai ka pernai jong ki khon ki siu ki jong kan te lada ngim yang mynta persha kini onopat banyeng ngim don kata kerupa kaksiar ban ai andai ngi don kata ka mensim ka basukya ka jingmot jemberkhat ka basyai kadar ka bet shano ngin lam ya kane ka ri ka ba it ka jongi te kini ki bangi kentu ngi kerpat yu paitbah ailat jingi ka voice of the people party ma kanang ba ngin yalam kan yapi shaka way pat kalanti nginum ya chu ikani kalanti ka bangla ya santuis nem to ngin phai no da ka way pat kalanti ka ba ka voice of the people party ka thrang ka angnot ya tang bang e pat ha ka jing start ha ka jing sngew ka jong paitbah bat ngi ai mo ba ki paitbah mentaru kilong ki paitbah ki ba start kim de shu ki barang shu sha pan biet te kita ta kumlei sibun Dr.Ricky sngew ba lada yakren bat pi lada bro shisngiru sngew ba ngamngia bat sngap namar ba kilong ki ba dei e bat kilong ki ba biang por e bangin yakren bat kilong ki ba pakatam e ru ban long kata kajing kersiu thia bat kajing penkendit penriu kham tam yangi mo
yang ngilai ki badang sadin ong no mo haka jingmut jing perkhat haka jing sngew thu ke jing sampang pat haka jing yo i jingai namta kata kalawei jong ki khun ki ksiu ki pateng ki ban sabut nadin ki jongi ha ingin bu ya kalawei ki jongki te kublai sibun doktor ki paitbah ki ba phila sha situm nadu ka bastang hadu kani ka khmat phiyo sngew ba i Dr.Ricky Syngkon ibala long iwei na isyakri paitbah lengba ka jing ai jing syakri ban sam ya kata ka jing nang jing tip ya ki khun samlah hapo ga jela ka jongi hangte po school ba nehu menta ila kloi ban mi khmat ban lech ban yakit ban ya tenrong hangte po ying dorbar thau an ban ya sat namta ka jonga ka jong phi po ka parti VPP te ngamdon ni ai pan wanra le de ban ai ka ni kapur ya phi doktor rei ngadon ya ka ban kit bok kit wiang ye phi bat kham tam e haki jing duai ki jongi namar bangi sothu tang ka jing ya kren bat phiru ki sothu ba shei phin yalam ya kalawe ki jongi bat le se kadai le se kapor kaya ka biang e bangi la khmi lemti habaro shikato kamba phila yai ban mane ba san phoi snam menta ha ei ngi poi bat ha ei ngi bu ya ka jat ben riu ha ei ngi bu ya ka jela menta la sngew tikna ba kamba phi ong ba lada us imsol u ailat ya David ban let yakun ban yada ya ka ri Israel ban ya aireng bat u Goliat te lada ki paitbah jong kari khasi mo ko ma phiong mane ba lada us imsol u ibit ya David te lada ki paitbah jong kari khasi ru ki ibit ya phi te kermen ba ko ma u David u platim ya ka ri Israel phiru pin platim ya ka ri ba ke jat pen riu nyau trap bat kham tam e ke jela meglaya ke jong ta kublai sibun doktor un kurkhui phiru ya kane ka jing sakri ke jong phi hai sia ki pat nong song snong ban wan ra ye ki jing tip ki jing pensai ki jing pensngo thu namar kelong ki badon kam kata kata ange jing duai ke jong aru kelong bau blai un yarap un kersan bor play untit iki dot note jong ni ki pat nong song snong jing duai hi ka jong ni kum ka party kalong pau play un le ki kamba ke jong u te kata ka bangi khmi unti bangin i ki kamba ki bakraw hakani ka ri ka ba i ke jong ni khnang ba mau ka perthei kan ni iru ba u play u ba im u long u play u ba don bor pat u brang sinshar u dang shong halaka ket ban senchar ban kami na kamta kabha kamyat jong kita ki jing thau ki ba koridor ki ba ula thau pat ki bola bo hakani sla jum di khndo pat kat no sam hakani ka ri ka ba it ke jongi te kublai sibun doktor ta kublai sibun all the best ma